Ki nongïalam shnong ka shnong Nongpriang ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba kthang ba kynduh haduh saw ngut ki nongshong shnong ha ka jingtwa khyndew kaba la jia ha ka 30 tarik u Jymmang 2024. Na ka liang u Sordar shnong u Bah Reslan Nongrum bad u Assistant Secretary shnong u Bah Bashai Mawkon ki la ïathuh ruh ba kum kane ka jingjia kam pat ju jia mynno mynno ruh ha ka shnong ka jong ki. Ki la ïathuh ruh ba kaba kham pynsngewsih ka dei ruh halor ka jingkhlad haduh lai ngut na kawei ka ïing ba kynthup ïa u kpa, ka kmie bad ruh u khun shynrang barit. Te ka jingjia se kum tip lut ma. Tu ka miet se u slap la theh la jur. Hynrei u poi pyrkhat bad nduh ka mynsiem saw ngut mynsiem. Hynrei ka mynsiem bad ka ïing sem duh. Wat tam ka ktah lut ïa ni area ruh. Oi. Mam nud ban shong ban sah, ma don jingsyier. Ka daw, pat kum soldar don sngewkhia ma. Ban kit kam shnong. Hynrei hooid, ka jingjia baroh, tu sngi, ka sha ka bor shnong la ong ban ïa trei ka bor shnong, nga dei kum soldar nga don ka bor. Ngam shah. Nga leit sha bor thanat police department te. Jingbatai. Te nangtai kim slem hi, poi sdang kynta, ta. Mara tai pni la. Kum kine ki jingjia ki la ju jia teng ne kumno, Sordar? Te kane ka jingjia ka dei ka sim nyngkong. Ka dei ka sim nyngkong hi kane ka jingjia. Namar kane ka jingjia hi teng teng kum dei la pdiang. Hynrei ka jingjia pat ngim tip lut te. Ki briew ïaid la ka jong ka jingjia. Te kane ka jingjia pat. Hooid, ka dei ka sim nyngkong ka jingjia. Ka dei ka sim nyngkong. Te ngi tip ïa ba don lai ngut na kawei ka longïing. Te ïa to bniah shaphang jong ki sa, Sordar. Kine lai ngut ki dei kpa bad kmie, khun. Dei khun khatduh. Te ki don 10 ngut. Te mynta ki la sah. Oh, ki don kiba sah. La ki jong la ïoh lok to. Ki don haduh sah sang. Lai ngut, saw ngut. Saw ngut, saw ngut. Kumba dei barit duh, i dang katno snem? Barit snem kynthei, barit kynthei.